Hangto ha khmat Secretariat ban ïa ap miet shong miet hangto. Phi dei ban kynmaw ba kato ka jingeh baroh ka mih dei na ka jingbymler jong i Kong Ampareen kum ka minister. Ha ka por ba ki pyntreikam ïa ka SSA ha ka Meghalaya, i Kong Ampareen i dei i minister. Ha kiwei kiwei ki jylla ki pyntreikam ïa ka SSA kim don jingeh. Bad kim ju don kata ka jingïakhih jong ki nonghikai. Ka jylla Meghalaya ka dei tang kawei ka jylla kaba na ka daw jong ka SSA ki nonghikai ki hap mih sha surok. Bad mano ba leh ïa kata? Dei i Kong Ampareen. Te na ka daw ki nonghikai, ki nongshong shnong, ki khynnah skul, haba phi i ba ki ïakhih ki nonghikai, kynmaw ïa ka dur jong i Kong Ampareen. Kan pynkynmaw ïa phi ba dei ma i ba leh. Bad kaba ar kaba phi dei ban kynmaw ka long ba lada don ki nonghikai ki bym lah ban hikai, kynmaw ba i Kong Ampareen i dei iwei i ba la leh ïa kata ban thung ïa ki nonghikai, ym da ka jinglah ka jong ki, hynrei da ka jingïadei bad ki minister bad ki MLA. Na kata ka daw i tah sialeh. Ki ong ba ka don ka jingtah sialeh ha ka department kaba peit ma i. Hooid, ngam nud ban ong ba tah ma i, tang ba ka jia ha ka department ka jong i. Te kum i minister kumno im tip, kumno im kit khlieh. Hap ap haduh ban file RTI ki nonghikai. Hap ap haduh ban leit court ki nonghikai ki bapli. Ban leit court nga ong ïa phi ka dei kaba rem, kaba jynjar. Hynrei na ka daw ka jingbymler jong i kum ka myntri, i la pynlong ïa ki nonghikai ban mad ha ki jingjynjar. Bad haba phi kynmaw ïa ka kam sialeh, kumba nga ong, ngam lah ban ong ba tah ma i, hynrei im leh ei ei haba don ka jingtah sialeh. Bad na kata ka daw ka court ka ong dei ban tohkit da ka CBI. Bad haba tohkit ka CBI, ka CBI ka sngew dei ban ai case pyrshah ïa i Kong Ampareen. Bad i Kong Ampareen haduh mynta i dang don kit ka case bad lada in rem ne in jop ka shong ha ka court, ngi kum ki paidbah ngin ym lah ban kren ei ei. Tang ba ka don ka history ha ka kam jong ngi. Bad phim dei ban klet ba ka NPP ka dei ka party. Haba ha Meghalaya jong ngi ngi la ïakhih pyrshah ïa ka SS, ïa ka CAA ha 2019, haduh ba la khang internet lut ha Shillong, ym ïoh internet shuh. Ngi lei kiba hikai ngi ong ïa phi haba duh internet katno ka da sahtok namar ba ngim ïoh pule kot shuh. Ban duh internet por ba la long college.